Khublei shibun ïa phi baroh, te kane ka video ngin ïa peit ïa kane ki comment jong kine ki paidbah hadien ba kam trai syndon ka longkmie Barjila ïa ka jaka ha Khyndailad bad ka ai nia thar thar ïa ki officer jong ka Shillong Municipal Board. Te mynta ngin ïa peit kumno kine ki paidbah ki comment. Ïa ka dkhar kam ïa nud saham, leh ka bor, leh donbor tang ïa ki Khasi, 654 like. Lada ym lah ban beh ïa ka dkhar tymmen te wat beh ïa ki Khasi ruh, 228 like. Ïa kato ka tymmen ruh wat ai lad, lada kato ka tymmen dkhar ka ïoh ngin ïa khih da kaba eh, 446 like. Nga sngewsih ka mynsiem haba peit kumne namar ïa ki Khasi ki kyndang jubor beit tang ba ïa ki Barjila kim nud ban kyndang kumba kyndang ïa ki Khasi. 86 like. La sait i seng tymmen te, 348 like. Une u officer da kren ki kynthei Khasi u pynphai nia phak phak. Da kren kato ka dkhar balei um lai ang, mano ba set ïa ka shyntur jong u. 64 like. Municipal ruh committee donbor ban lum ban beh tang ïa ki Khasi. Kato Barjila kren khor kato ruh pyndem tdong. 243 like. Kam trai te phah sei ka dulir, 67 like. Kumne kein ka jinglong jingkren sostham ka jia long mynta ngi long nongwei ha la ka ri, 158 like. Kane ka dkhar tymmen poi ei ka juk mynlin ban kren bad tim da ka ktien khlem akor ïa kito ki kong ba die syntiew hangto. Ngi la ju lap bunsien ka dkhar poi ei beh sha shnong la jong wat ai lad, 29 like. Ïa ki Khasi te nud, ïa ki poi ei te tdong ha Sohpet a ka pap, 132 like. Sngewbha ym lai ang uto u officer haba shah la kaw kaw ha kato ka tymmen. Ïa para Khasi pat leh da ka bor, 17 like. Dei hangne kein para Khasi i kum ban ïa bam kren ka dkhar tymmen ym nud pyneh ei ei ki nongtrei municipal, 139 like. Lada ai lad ïa kane ka dkhar ki Khasi jong ngi ruh leit shong biang balei ki nongwei ki long kynrad halor ki trai jylla. 38 like. Ym slem shuh Shillong te ki trai jylla kin sa kylla nongwei ha la ka jong ka ri. Peit tang kane ka nuksa barit, ka por ka la dier ïa phi ban babe. 108 like. Na ka jingbym ïarap para Khasi la shim kabu ki bar jylla. Ki Khasi hap sngap ki bar jylla ki pyneh. 18 like. La shoh tyndep ha ine i mei i didi. Ym nang kren shuh Pawar Makhar. 60 like. Ha khmat dkhar lada heh ne lada rit ruh pynjem beit ïa ngi Khasi da ka bor mo sorkar, 9 like. Ïa ki Khasi u tim thar thar ïa ki dkhar u sngap hum. 53 like. La thombor ki poi ei ïa u trai ri namar ki i ba u Khasi u poh tam. 4 like. Ha khmat ki seng bhalang kine ki bar jylla kim phet kyndong. Wan sha khmat khlur ka ri, 11 like. Khlem nud ban mih ki nongtrei kynthei ka municipal, 51 like. La ka dkhar tymmen ïa pulit, 86 like. Ïa ki trai ri ki ïaleh bor, ïa ki dkhar kim ïa nud, office jabieng. Fall in love mama municipal ïa i didi ma. Hato ïa ki dkhar phi ju nud ban kyndang kum ïa ki para doh para snam ïa jong kata por phi ne ïoh ha them motor, 15 like. Te tang ne paralok, khublei shibun.